Iroi try sai sin pat ngai play phi baro ha kerting ke padum portam ke jongu jisu te ha ni ke video nga kwa bani thu ipi ya ke kubur babha ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai thu lupa shapang jonga ba kikti jong pa ki de kikti jong jing pengkhia te nga kwa bani thu ipi ba pon ha ki priu ki ba la ya pa message nga ki la ya bani thu enga kong kani ko pniang ka long ko pniang ka pla bha na marba habangi pang ka met ka phat ni penun kam na kani ko pniang bat ni yo e ke jing ko e ke jing khia ting la ju yo sngo e ta bara bor tang ba ngam ju penun kam pat ye la de te nga she don bha kani ke jing pang kini ki benta em ki pang bha ka jing pang te phi kini ki khosiu ru ki pang bha ki ti sla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju pelen kam reken ni ko pniang ma belai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kam turu kente hre shamette smo thaji em ba kalong sma um to te thate te hre men ka di singi pangala perkhat ngong la da ki priu ki yok khia bat la da uble u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti ka ti jong ka jing pet khia te ka mot ngan shna no da ka basma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato ka ya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pang met ken kamot na banta ki pang met kamot pin yo ba de kane ken te ngala ta kan ya te laisi ngata bat ngasngo bala weng no e kata jingpang la long kumba usya uba da ki post nem uba thar haka met ka jonga masmo bala weng hisundan but haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kan ya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo sngo ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngapat khlochwa ngata te ha to kasngi panga sngo that palat ngam sngo la sura ban ta hi nga phata itu khna ngas pha khem ken to mala pha sapa imre ra khem ka ta te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo sngo ka jing khlut em ka shu ja lut ka ta ka jing pang paro khol don shu ka ta jing pang ha met ka chonga bat mentang sngo lai loit ha nga so kumbala sha plat na gijing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te hendra nga ai ka burom show play baleng ba kani ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor arspa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor arspa arpo palat e kata kinom de tamre kita ki babu ye kani ka pniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye kani ka wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam lele rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dei hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam bangale ta kompniang ka ba kam rem kabasma ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se dan na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men si ru phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tan ban penan kam ha ka por men si ru na makani ke dei hi nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang kabasma ubi khnang ba ka met ke jom phi kan nam sngo lali re ki jan jom phi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen sngo thui phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi la ta man me masta phi la sle khli te sat ha do ba na khoi kin ba un itnat u snyo te la da phi shu sat manu mala ta kan dan be to ka jingsma te ki kin thai hi nai ta ra kan man sngi ta be tang man me te la da phi ta man sngi ru tang la da phi shong ha yeng te dala lejing net te pi sle khli shwa ken ba un yu I ken ya ka jing itna ju unyu khli te ki ba hab nyu palat pi sa shimi utu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ko ba ya sha ba
te nga sayo pa yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken yu kli kumne henre namar ka jing ya sha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jing ya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shane te usdang biang ban hap nomar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu kli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa ju shep tieng re ta be na ma da pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin na mi I pat ba pi selen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kemut ke jing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba phi ta he na phi le kum no phi shim ar chamai tu powder phi la pedem ka phi an tat ba kat ka tu ke jing don kam ka ba phin khle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da phi ta phi haban I ben lai kan ta te kala pre kam hi ken ka tu ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong phi tang mar ta hena phi kan mau ban da sle kli phim de ben ai sabon phi haban sle be tang ko tel da phi sngu jo bo ka kli jong phi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pat phi shu player patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki badon por te kaya rap shisha kat ba pinang ta ar sin hitiyo te kamon kaya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se phi sngo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phim nang te pila ban chu pdem ru ken ada phi chu pdem ru kamot kalong hi la da phi ai katu ka powder la da phi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi pho shamoy te kamot pi la ban prem pat itu sajar pat men step te sa penan kam pat na kamata arsi te da de gitu bun thli bha pan bat gitu gi ba kwa ban khia ya unyole te kamot ba pi la ban hajaka jung ko khloit pi la ban ai da ka so man leng ken pi la ban khro choi so man leng hi santli ai pi pen thnam ba hai ru ko te dala ka sa shi pho shamai dak tu so man leng phila ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ula ya rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyu tu powder pot un sa pen sange ban hap snyu te bleu nyo ban kur khui philang baro iro itrai